Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kagretar Maulai People's Union, hakashpatarek mantau benai, kalayo makan maburom ya kajing klat basan senam UMLA berem ke Maulai Constituency, uba FS kaji, dah kebalik bu sentiu halum jintep, hakajing lang kakurim kakong sarita lengdo nung pure, ikon kikti bar kibahi ngasam. Kajikan maburom ka GMPU, kadai namar uba FS kaji, ulale shibun kikam kibakraw, haba unang long kum UMLA ke Maulai Constituency. Kumu Vice President jongka Greater Maulai People's Union nga sungu ban penpau ke jing sungu iublei bahagani ka jingdap sansnem jong i ba faun i bolong u President berem jongka Greater Maulai People's Union hadin ke jing klat no jong i ya kepala shimti da i Mrs. jong i kong sarita lingdo i badon rengkat bat ngi hang ni bat hapok ka jingelam jong i om da day tang kum ka yeng kasem lani kum i kurim jong i ba founder strong ka ji belah klat no sansna menta nrei ru kum ka president ka ba pura jong ka Greater Maulai People's Union manga kum vice president nata kini ki perlok jong i rengkat bat i ba JM Basai Moy i general secretary i chairman jongi iba JK Mabanyang iba Eli kumweni ki organizing secretary rengkat bat kini ki long kemi ki biadon hangni rengkat bat ka yeng ka sem ha ka jinge don rengkat lang jong iba sound strong ka ji ni penpau ka jing sungu ya pi ki press and media ki belawan ban senran yang i ha ka jing lek bu sentiu jongi ha ka ni ka jing dap san snami ba founder strong ka ji te balai ngile ya kani lada iba faun ila khlat no menta sansnem te hnrei ngi sngu thu ba kimati jong i ki im kamen sim ke jong i ka im bat ka yai rehem bat ngi ka Greater Maulai People's Union sansnem ila lek no te hnrei wat na kaliang ka gomen ru kala penpau ya kajing sungu ya uni u leader jongi ba founder strong kaji ha ka ba kala ai kerteng ya katai ka Maulai bypass road kum ka founder strong kaji road ni penpau kajing sungu si kadai ya ka Meghalaya government state government hapo kajing lam jong ka MPP ya ka PWD department ni penpau nakaliang jong ka Greater Maulai People's Union rengkat berkayeng kesem jong i kong i sarita lingdo ni penpau sisya ya kajing sungu bakraw ya ka sarkar Meghalaya halor kani ti ni i ba apo kini ki sansnem lesi lada uni uri urang ba jungi ulah khlat no ru nrei ki kam jong u ki mati ki matjat ki jong u ki dang yai susi yang hadu mentah ngaken mau nga ha ka jinglek ban sarvi nengkong ya katai ka surok napo Maulai Mauyong syapo jelensir lingba ka lang libun ilakot lang yang aru ilakot lang yang ban ya don rengkat lang ha ka jinglek ban sarvi bat ka bakam sung tunat shushu hakini ki sngi shwabin klat no ngani tho ifi shwabin klat no i khot lang yang kata kadi ka stien ka banengkong ha shwabin lek syapo velor ban lek on yu khun jong i upadeng Dr. Gromor swaban lek on ngam tip ka ka penlong i namar i ya kano ka kam ka ba i le i ya kata bat im kwa ba kani ka kam kan sateng i khot lang yang ha ko ka step rengkat i budget rengkat i ba Eli niadon kumba sausan ngot haka kali ke jong i shwabe in lek syapo velor bain lek on yu khun jong i khot lang yang i ban lek jingo lek pet ya ke jingtrei kam ya ke ni ka Maulai bypass road kala along kumnu i lek ban jingo ban pet te kata ka pen i ba uni uri urang ba sisya udai uri urang ba ubla IT lut ya la ka jong ka jing im na ka bantaki kam pen roi ha ka snong Maulai lada ka snong Maulai ka roi ka snong Maulai ka ipu iping bat ka itanat kat ni ki mati ki matjat jing i ba faun ki dang yai kren brio do mentah kum ka Maulai stadium hang ni ka bangi layo ya kani ka grass carpeting ka de ke jingle sitom jing ba founder strong ka ji
nalor ka maulai bypass road ka bala ai kerteng HI nang tang ya kren ya kathi ka maulai viewpoint hang thia porandang priu ka tu ka de ka mati marjat jong i rengkat bat ke GMPU ladang ya kren ni ka surok ka bayai nang ni na po maulai phot muri syadu syate syapo mauro ka de ka mati ka marjat jong i da ka baburom ru ya we na kirang ba snong jong ka phot muri bala bampuai ha yung play ki babun ki kam ki ba ilale klem da klet no ya ka greta mulai ya college kabadang yai im bat kabadang ai ya jing syakri ya ki babun ki khun samla jongi ki ba let's see ki babun na ki syadi pride dan ki college ki babun na po shilong kim yo seed ki donru ki balong economical week ka society ka jongi ki yo admission hapo greater mulai college ki donru kini ki dropouts ki bayo permission ki bayo admission hantai hapo mulai college te kini ki penken mau yangi ya ke jing trekam jong ni uri orang ba haki senam ki belalit no te nakaliang jong ni kum ka greater mulai people's union wat lada san senam imdon show bat ngiru ni kan mau kendiang ya ka kerteng babha jong i bat ki mati ki matjat jong ke jing trekam ki jong i ban keren namar i vice president la de keren rut mene ka jing treish tom ka jong i bat nakaliang jong ngahi nga pen pa ka jing sngogu kerpang ya ka sarkar Meghalaya ka bala ai nam bat burom ya ka surok ka bama i la treish tom ka baro ka de ka jing le ka jong sarkar ka jing i jengai jong sarkar kumno ban ai ya ka nam ka burom ka jong i wat imdan shu aga slapathai henry ka nam ka burom ka sa shirta nakaliang jong ngahi nga pen pa wa jing kublei ya phi baro ki badan kani ka po bat tu blei undar kat bat phi unang pensingai wat imdan shu kani ka slapathai henry inang pensingai nya phi inang dorkat bat phi hakilin tiyai ka jong phi kum kinong kit kam jong ka Greater Maulai People's Union te tang kini ki kentin kendiat ko boleh sipo kong kendiat kali pi ba untuk senam dot menshop election pindang tenggang ni kam bum bacimti kam jong ba pa em ya ka ni ka kam tenganum beteng shu akin sadan pa kiwi ki ba ya mi kaman mo ki ba kene pi haki em ya mentah tingim pat nang ban ong pat ya keren mo kin sadan